Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kajing yakop lekai football Haka lempung jong ke first division kebalalong henin kesngi kan re turik unaitung kajing kon kelalong hapedeng ke kenhon Imsom Sports Club bat ke Smit. Kajing kon hapedeng kini kikin hon kelalong kebala asyiliang namar kirang ilekai jong ke kenhon Imsom ki kami lekai bah Haka ba kilala bantap adu saw gol kat ba kirang ilekai jong ke Smit pat kem sem lala bantap watang shigol ru. Nak benta ke kenhon Imsom yaki gol atap daw overshap yaw pneu ubala tap Haka minit ke bakan rew nang tau Johnny tangsang ubala tap argol ubala ya tap haka minit ke ba arpupra bar saw khandai bat yakawai pat ke gol layo tap da utran sing khongyong haka minit ke ba arp khandai. Haka jilaka haka lempung jong ke second division pan. Kajing kon kelalong hapedeng ke kenhon na lau soton bat ke renti. Kani kajing kon kelalong ke baitanap namar baro artili ki kenhon ki rengkat bor. Bat watla kirang ilaka jong baro artili ki kenhon. Kila persang ban tap gol ban penjab ila ke jong ke kenhon. Hanrei hadu ke bakot no ke por jong ke jilaka hadu ke kalamit. Kajing kon kelalong ke bayakat. Dan not la not bat hab ban yasam no damar si point. Haka jing lekai haka third division pan henin kesingi kan rew turik unai lor kila dan artli ke jing lekai kawai ni kini kadai ke jing kon hapedang ke kenhon na karang kabala perem no ya ke kenhon na penthor the lai gol la kawai
ya barok lai tadi ki gol na kabanta ka konhon jong ka krang la thep dau nang skam shadap marway balaya ban thep ye kini ki gol tang hapo lai minit kata ha ka minit ka ba arpsau arpusan bat ka minit ka ba arpun reo kat ba na kabanta ka penthor pat ya ka shi gol la yo thep dau pen sha ling do balaya ban thep ha ka minit ka ban ru punyong sakawai pat ka je khon ha ka lempung ile kai ball jong ka third division kala long ha padeng ka nong man song bat ka nong so pho kani ka jing la kai ru kala long ka bai tanan bat ka ba pen song shet ikinong pe kai namar ka je khon kala long ka bai tan pha bat ka bai rengkat bor ka jing khon ha padeng kini ki kan hon hado ban kot no ka kala men ka nong man song kala yo ban thep ar gol ya ka bala thep da beni kshar ha ka minute ka ba khat wei bat ukur dor marthong ubala thep ha ka minute ka ban ri pun reu kat ba na ka benta ka nong so pho pan ya ka gol la yo thep da John Franklin El Sangriang baliyo pen khi ni kong e ya ka jar ha ka ni ka je khon kata ha ka minute ka ban reu jong ka kala step